alih parlok mentangi don ha kane kejaka ya kane kejaka ha kaktin sane ki ong kiamplek bata ha kaktin jongi ngin hap ong no kiamplu bat ngidon ha kane kejaka kane ka kiamplek kadai ka town area jong ka molaj bat ngidon ha kane kapor na kabenta ba ngin koleksiun ya kisentiu ki babunjaj kane kapor ke bomta ya le perlok ngin pej na kue kapor pang kisentiu. Welcome to the Botany Plant in West Khasi Hill District. But ha kane kapor perlok ngakwa ban batai ya pi sepang kum une ujai sentiu. Ya une ujai sentiu haka scientific name ikot kerteng ya une ritos. But kum une ujai sentiu ngila ban sem ha ki jaka ki balong ki badon ki dingse lani pine trees kapumot ngila ban sem ya kum kini ki jai sentiu ba ki don ha ki kem jading kse but kini ki sentiu ki pu ha u benai jun but ka jing pu jong uni u sentiu kalong pra hadu khat ar nchi ka jing jrong jong sentiu but kini ki sla ki jing jrong jong ni sula ki poi pra hadu khat we nchi but kini ki sentiu ki long ki be tanah duduk kata-kata but karong ka jong kini ki sentiu kalong wrongly violet but pink kajing long jong kini ki sentiu but ladangin tunge kini ki sentiu ro kalong ka be tanah duduk kata-kata but ngilab yo uni sentiu ha kane ka jaka but ka altitude jong ka jing don jong uni sentiu kalong WR Nriulai point parameter GPS altitude but hakne kapor ngai where pi perlok ba pin page na kue kapor khnang ba pin te bi kisentiu ki pu kumno ki long kumno khnang ba pin la ban tip pin sngo bha ban page ya kini ki jing batai ki jonga bat lada phila page bat sngo bha ban comment hapo ka comment section jonga khnang ba ngan tip ba pi internet ne pim internet kum kini kisentiu te langba kane ka jing pej ka jong pi haman laki por ngaya wer ya pi ba ken yai pej biang kat banang yai ki por bat kisni bat langba ka jing shan kersan ka jong pi da ka ba pi subscribe like but share ka ni ka video jongi kublai sibon.